Ka Sarkar Jilla lingba katnat food and safety hinin ka janmet kala khangno ek jingdi gi dokha ki banabar ka jilla hadin bala penda bantes ya kumba sau photli gi dokha kumba lai photli gi dokha ki dei bla don ni kita sampel bla inject ki dawai formalin katkum ka jingtip now assistant food analyst government of Meghalaya katkum ka jingtip sftl/xw/r/r/r/r ha ka hendru tre ujileu r/r/r Balai itu bagane ka long ka bi baklan bat ka badan jingmai ka koi ka khia ki breu Nagaliang ka Commissioner Food and Safety ka Sarkar Jalai kong RM Kurba lingba ka jingtho alaptha ya kinong dido kha ki bawanra na shabar ka jala kemla bandi na ka pata khasan si bat kino ki bapen kheng ya ki kandon kila ba sha set along hadu news nem harang kat ka kuna ka ba shipau lak tingka kat kom ka kandon san phukundai bracket 4 jong ka Food and Safety Act 2000 Kumta kat kumikanan aing regulation lai iwei sau jonga food safety and standard food product and standard food addictive regulation jong usnam arajar khatwei kapau shai ba omsham lai jing bit satya ban pendan kam da kidawai formalin ha ki marbam man pen bhai ya ki tei ki jingbam kat kum ka bor balapan ko ha ka clause bracket a subsection r bracket section lai pau jong ka food and safety standard act 2000